Kublai ya pi baro kapang kabangan keren hapi menta kalong kasakamen jingpens kem sngoba karsyan yangi da kaba subscribe like bat samlang share kibai ha kabalang katolik don lai teli ki sakamen kiba penlong yangi kiba dap bat pura ka jinglong kristan kita kilong penengkong ka baptisma kadai kanong rim jong barok ki sakamen kalenti kabayalam yangi na kahima kajingdum sya kahima kajingsyai bat kalong kajingkhang bandrung sya kabalang katolik baar kasakamen bakhut tam kaduan kayu kharis bakhut kadai kasakamen kabau jisu u ai ya kamet bagasnam jung u na kabanta jungi komta ngiru ngit e ya u da kajing e bat ban yai ne hau da ka jing khut bat ka balai ka sakamen jing pens kem ka ai ka sakamen jing pens kem ka ktin jing pens kem ka wan na ka ktin latin confirmatio ka bamut pens kem penteli bat te song kata kamut ka sakamen jing pens kem ka dei ka jing le niam ban pens kem pendap penpura ya u neka sya kabalang katolik da kababu ya kikti da kabapen sle da ka umpnyang balapen kentang holy oil da ki kentin to dap da ka jing ai umen sim bakhut kane kadai ki jin ai umen sim bakhut ubat the sei halo jungi ma u ne maka da ka man sobha bakwa aban im kum ki khun basisha jong ublai idai ban pan ya umen sim jong ublai da kajing bu kakti bad da kajing pensle da ka umpnyang khnang ban yo ajing klein ban sakhi shakiwei ya kajing e ublai bar ka bo jong u da ki ktin bar ki kamba bha jongi da kane ulalong ubadap bat janai udkhot uban kit ban ba lang na kabanta kajing don kam kabalang Catholic Catechism of the Catholic Church kan number kaba khat auspa prapusan hadu khalai spa khat sam bas ngo thu sha ya kane kajing kli u Paulus upan shai hangi iwei pa iwei da kaba bu kajing kli ya katu kan ningun kisnran uong hatu philayo pdiang ya men sim bakhun bat haba philangen Empat juyos ngau badon umen sim bakhut kila jubam u Paulus ulaong ka baptisma jong Yohanes kala long na kabanta kitu kibakla kabamut bad ulayat hu ha upai ba Israel ban nget ha uta uban wan hadin jong u kata kamun ha Jisu enda klayos ngau ya kane la pen baptis ki ha ka kerteng utra Jisu u Paulus ulabu yalaki kti halo jongki baru mensim bakhoi ulawan hiar halo jongki kila kren haki ktin kitli bapher bat kila thu lupa in syam yagane naga kam jongki apostol kala nong ka bakhat khandai kat khot ka banung kong hadu ka bat nyu balai ke ai ka baja haka por bayo pediang ya kasa kamen jingpens kem ya ka mensim jong u ne ka kristan la shon sharp tang chi sen bat kane baro sirta jing im kajing ai men sema khut kade ga bor kajing klan bawan na bneng jong kajing ai ka bapen rhem haman uwei ba uwei ud khot balayo baptisma ban pen priang ya ki hukum ublei da kajing im bat da ki kam babha insya megane na ka kon Catechism of the Catholic Church kan number kaba khalai spa ar hadu khalai spa san ban kan number kaba khalai spa khan nyu basa kamut ayu jingpens kem ke jingpens kem kamut kadon ke jing yate ktin ne yaman jur lang bat ublai unong yate ktin uong ho oi nganget hame kublai jonga ayanga umen sem jongme dakumta ngan long shitli ujong me bat ngan nom ya khlat bat me bat ngan yang sakhi ya me sirta
ka jing em jonga kamen bat kamen sem da ki ten bat ki kam haga sngi ba kamen ni bas ngausi badu blai wong hoi nganget happy ku khun ba e jonga ban ngan ai happy yau men sem jonga ban ngan salong ujong phi ngan nam ya klan bat phi kat ba phi don ha ka ni ka prathei ne ha ka prathei ban sawan ngan ye don ha ka met bat ka men sem jong phi ha ki ten bat ki kam jong phi wat la da phi klat yanga ngan ye don bat phi hang ta ha ka sngi ba phi sngo bha ne phi sngo si ngan ye don bat phi ka basan manu bala ban pdiang ya ka sakramen jing pus kem bat ka e ka badon kam ya u ne ka nong shim ya ka sakramen jing pus kem kitu ki bala yo pdiang ya ka baptisma bat ki badon ha ka jing im khoi kila ban pdiang ya ka sakramen jing pus kem henry kidai ki bala la shisha ban pdiang ya ka ni ka sakramen nchiam ya ka ni naga kanan lo kaba praspa prabkhandai paragraph kabanangkong Catechism of the Catholic Church kanambar kaba khalai spa anriu hadu khalai spa khadway bat khalai spa khandai kidai ban don ha ka jing im khoi kamut kiba light na ki pop bakraw mortal sins namar kine ki pop ki khanglat ya ka jing wan umen sim bakhoi hangi ladangi lahap ha ka ni ka pop kadon kalat kalanti ban penyesuk yalade bad ublai da ka balet sya ka sakramen jing plapop playa ki pop baro bad wat le pop shu ki kristan ba pen kre ban pdiang ya ka ni ka sakramen ki dei ban sngo thu ba ka ni ka dei ka por ka ba kong san jong ka jing em kumta ha ka ni ka por ki dei ban le shitom kat bala ban sngo thu ya ka jingai catholic bar ki kamram jinglong kristan ban sngo thu bha ya ka ni ka phang ki dai ban penlut por khambun ban duai marwei bar kumju bat ki wei ki dai ban penyasuk ya la de bat ublei bat ki para briu ka ban riu manu bala ban aya ka sakramen jingpens kem tang bishop bala ban aya ka sakramen jingpens kem lada ka don ka daw bamla ban kier Bishop ula ban jit uwei ulong do ban mi bujeli ban shim ha ka jaka jong u ban pendap ya ka nyam karukom jong ka sakramen itu ki bompat yo ya ka ni ka sakramen ban ki badon hat mer ka jingyam ulong do ula ban ai ya ka ni ka sakramen Catechism of the Catholic Church ka number ka ba khalai spa khat ar hadu khalai spa khat sa ka ban nyu manu bala ban long kpa ni kami men sim haba shim yakani ka sakramen jingpes kem lada long kabala ka khambha ban long kpa ni kami men sim dakiba long ha ka por bap diang yaka sakramen baptisma kani ka pen i yaka jing long ka wei jong kini ki atali ki sakramen ka kamram jong ukpa ni ka kami men sim kalong ba ki dai ban sumar yakiba pediang yaka sakramen bakin imbha daga balong kisaki babha jong Jesus Christ bat kiba pendep hok yala ka kamram enda kiladep diang yaga ne ka sakramen kanelo kanembar ka ba praspa kanai paragraph baar Catechism of the Catholic Church kanembar ka ba khalai spa khatwei ka ba pra ki ai kidak kishin ba pau haba ngiyo yaka sakramen jingbens kem ka jingwan here omen sim ba khu halon ka Maria thesuti bar ki apostol hakasi Pentecost ka penbun bat penjeliu ya ka jing so thu bat ka jingkor khu ba ai ba ngila yo ha ka por ba ngila yo baptisma ka pensu thit ya ka jing nang jan jongi bat uble ka ba penlong yangi ban khon kopa yeu kanang pen skem ya ka jing dei jongi bat u Jesus Christ kanang pen bon hangi ya ka jing ai umen sima khoi ka pen shai hangi kum no ban pen tli bat te song ya ka balang ka ai hangi ka bo jing klan na umen sima khoi ban pen priang bat ya da ya ka jing da ka tin
บัดดากะกัมกุมกิสักขีบาชิชาจงอุคริสบันเป็นบนายกะกะแตงอุจิสุเคลมจิงเรบัดเคลมจิงเลรานยากะดิงพนาไงสเคมมันตาพิลาละบันสงทุคัมบายากะนีกะสากะมันอุบเลชิบุนบัดอุบเลอุนกุรฮูกุรดอยาพีบารอ